ka chia khon na pedeng ka Portugal Persia ya ka Colombia ka dai ka chia khon ka bala ban rai ya ka la do jong ka krop ke ka chia khon ha pedeng ka Portugal national football team bat ka Colombia national football team ka dai ka we ne ka chila kai ki ba pun tam ki fans football ha ka leng ka prathei ki dang ap khmilenti ha ka ne ka chia khon warla bro ar kan hon kila panti kana ya ka chinyalin ti jongki Shakara of 32 henrai kane ka chia khon karang don ka jing kordor ka bakrau karisol kan rai mano ban yo ya ka kerdan ka baningkong ha ka krop ke pat mano ban long baar kane kala ban pen kala ya ka chia khon ba kine kandu ha kano austain ka Portugal ka wan sha kane ka chia khon da ka jing shania ka bakrau haden ba kala pan i ya ka jing lekai ka baklan ha ki chia khon ki baladem ki player como Cristiano Ronaldo u Bruno Fernandes bat Vitinha ki danglong ki sabi jong ka kanhon u Ronaldo udang peteng pan pen i ka cingalam jong u kat ba Bruno bat Vitinha ki long ki ba kongsan ha ka banta jo ka midfield na ka liang jong ka Colombia ka kanhon ka lapen i ba ka dei ka wei na ki kanhon ki ba e tam ban penlim ha ka ne ka welcome u Luis Diaz udang long urang lekai u balak ban thau jing matam kat ba ki wei pat ki player ki pen i ka cinga trelang ka baskem u coach Nestor Lorenzo ula ong ba kila ai burom ya ka Portugal hendai kim shifting bane khon bat ka u nge balada ki yale kai kat kom karukom jongki kila ban yo ya krisol ka babha ki coach kila khmelenti ba ka Portugal kan persang ban bat ya ka bol bat ban thaubon kila thep gol kat ba ka Colombia kan shania hagi counter attacks ki basten ka jinga khon hapdang Ronaldo bat Luis Diaz kala ban long ka banta ka bakring tam ya ki fans ka jingle kai kan long ka bakong san bha na marada ka Portugal ka job kan kiu sya ka kerdan ka baningkong ha ka krom henrei lada kaya khan ne ka Colombia ka job ka Colombia kan ban ya ka kerdan ka baningkong kumta bro arki kan hon kinya khon da ka bor ban pendap ya ka group stage da ka jingjom haba phai pan sya ka chia khon jong ka Argentina Persia ya ka Jordan ki fans hakeleng ka parthei kidang abanu i yo Messi laun me madan na em la Simon Stem ka jinga khon na preng ka Argentina national football team bar ka Jordan national football team ka long ka chila kai ka bakhado jong ka group J warla ka Argentina kala panthi kanai ka jinga linti jong ka Shakara of 32 Nrai kane ka chila kai kadang kreng ki fans na keleng ka prathei namar ka chingyo banyu i ya Lionel Messi kat kum ka ching penmana jong coach Lionel Scaloni u Messi omstang ha ka fast 11 kane kam dei namar bo mensau ndai ka dekarai tactics pan ai song tha ja u khnang ba onlong u bakhlain ha ki ja khon ki banwan ki khubor ki ong paton kalat ka babha bon me na ka ben ha ka second half lada ka chila kai ka don kam ya ka chingarap chung u warla u Messi omstang na do ka basdang hendrai ka Argentina kadang don yaki rangile kai ke bakhlain kum Julian Alvarez Lautaro Martinez baru Enzo Fernandez ki bala ban pen i ka chila kai ka bai tenan u coach Scaloni ula ban pen kala bon ngot ki player pan ai la ki we pat ha ka ne ka chila kai na ka liang jong ka Jordan warla ka kan hon klado ya kalat panrong Shakara of 32 hendrai ki player ken persang pan pendap ya ka jialin ti jongki da ka jingle kai ka babha ki tep ba ka jekon persya ya kalado jong ka prathei ka dei ka kabuk bakrau ban pen i ya la ka sam ka jingle kai kala panlong ka bai tenan namar ka Argentina kan persang ban bat ya ka bol ban thaubon kila thep gol kan ba ka Jordan kan persang pan yada ban le counter attacks ki fans hakeleng ka prathei kidang kermen ba Messi unme ha ka second half namar watang katto kana minute ro ula ban pen kala ya ka chingle kai kumta wala ka Argentina kala pentikna ya kano austain hendai kane ka chia khon katang long ka bakongsan ban pen khre ya ka kanhon shuwa ki chingle kai ki bakham e pan ai chi comment ya ki million ngot ki fans ki barang apa ni Messi ha kane ka welcome